Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka dorbar snong jong ka snong che rupi lengbaw assistant we he snong. Aga khandai trik unai tung arajar arpusau kalapan benapat ba bakala rai ban persya ya ka rai ka bakat kum ke delimitation committee jong ke MDC barada penbet de ke JHEDC haga be dei bat ke jingpia ya ki constituency. Nakaliang ginong yalam snong bat kipat ba nong snong kila pha kerpang ya ukro ubashai se ke JHEDC bakum ka snong che rupi kanyai persya halor kani ke jing penbet namar haga jingya penbet la yoi bala penkenria ya ka snong che rupi naka narpo MDC constituency daga ba penyeso sha ka sutunga nongkli MDC constituency. Shishola ongru bakat kum ke dorbar pelun jong ke snong ke balalong haga janmit jong ke pratrik unai tung arajar arfusau kinong song snong klem ke jing artatin daga wega jingmut kila rai ban persya abet ya ke jing penyeso ke JHEDC ya ke snong che rupi sya ke waipat ke constituency. Nakaliang ka snong kala kerparu ya ke JHEDC bakan sengobha ban penek pensa biang ya ke snong che rupi haga juhi ke constituency kum julong na do ki por menshwa. Pada kejuk ke por nakaliang ka snong kala mahamru balada ke JHEDC kam sengap ya ke jing kerpat kum ka snong kanam ya shimbenta haga ban tap vote ke election MDC ka ban sampenlong da ke election commission of India. Haga jing idei bat ka delimitations jong ka Jaintia Hills Autonomous District Councils ka idei bat ka MDC election ka bansa pelong da ka election commission of India. Nakaliang jong ka snong jongi ka snong siurpi ni persya jur ya gani ka jingle jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Namar bakal penkenria yangi na ka narpo MDC constituency bat kala peniso ini sya ka sutnga nongkli constituency. Katkum ka dorbar pelun kabangil pelong ha ka janmit jong ka pratrik jong mentau benai behnyo arjar apusau upai nong sisnong jong ka snong hi klem ka jing reden da ka wega jimot ularai ban persya be ya ka ni ka jimpen yeso jong ka jahaj ya ka snong jongi sha ka te ka constituency kabamot ka sutnga nongkli MDC constituency kumta haga jingi dei bat ka ni ka jing persya ka jongi ngi kerpat ru ya ka jahaj bakan syumha ban penne pensa shua yangi haga ju hi ka constituency kata ka dei ka napo MDC constituency kum bajulong hi kum bamanshua namar ngi haga ni ka constituency ngi la ju don daki po snem kumta ngimsnyo ju bat ngimsnyo hun setia hi bangin ya gani ka constituency jongi ka ba ka jongi ka napo MDC constituency te haga ji dei bat kani ka jing persya ka jongi ngi pha sepi keyboard ki bahalor badai page ya ka delimitations jong ka jahaj hapok ka rilum Jaintia ka jongi balada ka jahaj kam sngam leni syak skor ya ka jingka pat ka jongi ban pene pensa ingi haga juhi ka constituency ngi na kaliang jong ka snong ngi la ya rai ban boycott ne kentai no chi sndon ban yisimenta haga ji tabot kaban sapelong da ka election commission of India kata haga election MDC kata gadi ka kerwa kabasai na kaliang jong ka snong ngi pha Syaki bor ki bahalor ki ban pek ban bisyar ya gani ka delimitations jong ka jhat tangkum tahi khublai